paralok bat ki para bangai bai jonga nga pediang semua ya pi baro bat ngai kublai ru kumju ya pi ki bape bat chashkor ya kane ka kubor na ka tin jong blai lamba jong kane ka YouTube channel On Heart Story ka kubor ka bangadon ya ka bangan ya sam pedeng jong pi na kane ka por kalong ublay ulong ke juba apdeng jong kane ka khlam ka bashir khay ki benta na ka tin jong ublay ki bangan bu kom ka nongrim halor jong kane ka phang kalong na ka kitab ka baar jong ki chronicle kalong ka ba nyew ka dukhot ka ba khat saw bat ki kintin ki ba ong kumde lada ki briu jonga ya ki ba lakhot da ka kerteng jonga tin penrit yala de bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na kilunti bomman jongki komta te ngan sngow na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki kok pa jongi ubah beneng akane kapor ngawan ajan jong ni ku kenrat ban IT ya kane kapor hame bat ya baro kipasngap ya kane ka kubor naga ketin ke jong me do pendol kam ya lo jong syakri jong me aga kertem jisu bolong long penem jongi ngapan ban duai dine baro amen i para bangai kaperthei baro kawai kadon mentah pedeng jong kajing lunggo kajing syayong bat kajing syap tieng ke bakrau haki briu baro nadu kinong sensia hadu kinong syong ki basyong halaki jong ki syong haki ri ki baper jong kane kaperthei nakadaw jong kajing kita kajong kane ka khlam ka bashir khay ka bangitip ya ka kum coronavirus ni covid khat khandai kane ka khlam kala parstet hakleng jong ka perthei hakine ki saw nai san banai bat dakilak ki breu kilatu leno e yala ka jong kajing ka jong ki da ka ba shakta hakane ka khlam don ru da ki fola ki breu ki bayo ya kane ka jingpang ki badon mentah di hospital hakelan saudong jong kane ka perthei banyo ya ka jingpen kon don ru da ki fola ki breu ki balayo ya ka jingkoi na kane ka jingpang khlam kabas nyu shirkhain mentah kalong ba wat laki briu kiyo ya ke jingkoi daki pula penban man laka sni ka jingkiu jong ki bayo ya ke ka khlam bat ki bayam kanam kiu man laka sni bat laka daw jong ka jing bom don ya ki dawai ki ban penkoi ya ke jingpang bat ban khangla ya ke jing sopriang jong ka na kawai kari syakawai pat nawai briu syawai pat nyimtip sakat no benai bat sakat no snen kane ka khlam covid 19 kan du borno bat baka perthei kan lai nau new sni ba shirkhei jong kane ka khlam covid 19 ndai tang ba ka shimno ya ka jingim jong ki briu nrei kakta aru ya kayo kakot kajongi ki breu akan ka perthei kakta ya kakhayi kapateng kakta ya kalai kawan jong ki breu na kawai kari syakawai pat na kawai ke jilla syakawai pat bat na kawai ke district syakawai pat bat kumta ter banlai na kajing sapriang kane ka khlam ki bor sencar
Gibor sencar jong kiri baper kiladei ya kaban kanglut ya kalet kawan nagaway kari siya kaway pat nagaway kajila siya kaway pat bat kumtan tertel lakhanglut ya kijaka trey jong kibriu baro kaba penlong ya kibriu kibadon hala kisnong kitau kijongki kibriu kibalet ya kaban trey ceki wepat kiri bat kijela ladei ya kaban wan paido cala kijongki snong kitau kijongki namar ba omdon chu kiban aikam aijam yaki bat kumtang isnu tho haba kibriu kimdon kam shu ban trey kai kisem jing ban yo ya kabam ya kadi ban psa ya kayeng kasem ke jongki ya ki khon ki ti ki jongki nrei ni aingu yo blei ba haduk mentah ngimpat yo sngo bandon ki bayap ngam na ka jing syakta jong kane ka kelam ha kane ka jela ka jongi namar ba ka sorkar kala yarap kloy ya kitu ki baduk ki bakerdu ban penyo ya ka bam kadi na ka pentah jongki Kumjuru kisem bahalang kireu shimet kibadon ya ke jingi ke jim snolem na ke pentajong kitu kibaduk kibakerdu nanta kikenhon balang baper kikenhon diam baper kila yasno ktilang ha kaban aibam aidi ya kibreu kibaduk kibakerdu kenang bakin lai na kabayak tengan nangta shu lakhang kerdap ya kejingan memlang jong kibreu si jaka bansha kriblei lakalong hayeng mane haki temple haki mosque lakhang kerdap lodru ya ki school ki college bat ki university na kebenta banlai na kejing yabit bat sapriang jong kane ka klam na uwe breu shawwe pat nrei om shim khanglat yangi bansha kriblei ala ki jong yen jongi omla ban yatulut ya ki jinge bat ki jing jenja kibakane ka klam ka wanra ha ki breu ki basyong ha ka ka pertai bat ya ki jing mentoi ki bang yo nakaru kabasyat haga jimut jonga kalong kane balai ba kane ka khlam kawanja hakane ka perteng benreu ka bamanga bat maphi ngiem ngange ba kalong ka ba mano ban juba ya kane ka jingkli nrei kaktin ka jongublei batang maka kabala ban ai ya ke jubang ya kane ke jingkeli hakane ka lockdown ka ba la live nine menta ngapule ya ka korba ka belum ka ketin ke jomu play bat ngapuson ya ka bat kat bang ngadang pule ngat ya ka korba ki one shot nga artli ki jubang ya kane ka jingkeli ka bangayo hi na ka ketin ka jomu play ka banung kong kalong ka jing pendek ya ka jing ya tulpa ka ketin ka jomu play ya ki ki ban saja shua ka jingwan ka ba arsin utrai jisu ka ba ka jing bitar ka jomu play ya ka jing long boman ka jong iki breu ki ba hakane ka pateng benriu jongi kine artli ki benta ki ba long ka juba ki ba ngayo na ka ketien ke jomu play kitong in ya pej benta ka benta ka ban nungkong ujisu ulong ukhon jomu play ulawan long breu syakane ka protei lakai na ka breu na ka benta ban plaj merau yangi na ki bor jong ka pop ujisu ulaem
hakan ka pertai lai senen siteng bat shua ba ulia tulpa ya kajing ya jogu ka bakorde halor jong ka dingfna ulia tulpa ru ba unsamipat na jingtep haka sni ka balai bat ulia tulpa ru ya ka ba unsakiu no shabneng bat unsawan pat ya ka pertai ya kane ngila ban shem na katien ka jong blai sngap uji suwi dalade uong kumde haka yim ukpa jonga don bon ki pulit shomne lamda kumta ngalaya thu yapi nabangan salek no ban kre kajaka yapi nda ngala leit no bat bangala kre kajaka yapi ngan wan pat bat ngan shifti yapi haladei bahaka bangalong banga piru pila banlong ya kan yang ilap na ka gospel ke jong Yohanes ko nang ka katso ka khot ka ba albat ka balai but habaro ki gospel min yo ya ki benta like no ka gospel ke jong Yohanes ya kan ke jing yu pa ka ba Jisu uyato la Christian ru da ki angel akapor ba ukiu no shabneng na ulum ki oleh hadin ba ulasa saupuski ba laki sinran hadin ke jingmi pat ke jong u sngap ka tien ke jong blai ke yathu yang i kumde onda ule yathu yakine ki eru haba kidang yakmi la shim no ya u shedrom bat ula plian no ya u bat kim yo issue ya u te haba kidang yakmi shine shabneng kat ba udang keu hakmi argot kirang ba kilawan yang hajan jonti hakijain ko bali kibala ongru ko rang ba galilaya balai piang kmi shabneng uneu Jisu yau belashim no sajrong na pi shabneng unwan hakaju kerukom kumba pio i u ba ule shabneng ikam ki apostol lundang benengkong kendai adu katwe une u Jisu uba lawan long breu syakane ka pertei bat ubla keuna shabneng ulong ublei ubaim kibabon kito kiparalong jongi kibampat long Kristan kibadon kiwe pat kijait jinget kijait diam kimpriang yau Jisu ba ulong ublei kishemi uba ulong uriu khoi lane unong hikai uba krap nrai ka tin ka jong blai ka yathu shayangi ba u Jisu ulong ublei ka Bible ka yathu yangi ba u Jisu ulong ublei shua ba u Jisu unwan long breu syakane ka pertei shua ban kaya u news pas nang tam man shua la yathu pa da u Isaya unong yathu pa sngap kumno ba ublei ukren hau Isaya namar hangi la khaya ukon la ai ya ukon hangi te ke jing sunsyar kanlong halor katerpeng jong u bat on khot ya ka kerteng jong u ubapla unong sela ublei ba kraubor ukpa bom jiukut usim ka jingso kane ka dukhot ka ba layathu pa hangi daw Isaya ka kren bat ka theo ya u Jisu hakabiadai bat kidak kishin jong ke jingwan ka ba arsin ka jong u haba kisran ikli ya u yong kotrai ka ba kumno kadak ka jingwan jong me bat ka bawai no kane ka pertei
uji sulia tu haki wong kajait benreu kan yang yale bat kajait benreu kahima ru bat kahima kijing kenyu jumai kibajur kilong ru bat hasibon kijaka kinem sneu bat kijing yap tem bat kilong ru ki ai kibashir kai kin kem no yapi bat kin pensitom ru yapi tidak ai no yapi haki snakok bat haki ying bendi tidak lelam yapi ru hakmat kisem bat kinom sunsyar nak benta ke kerteng jonga ujisu uong bakine baro kilong tang kijing sedang jong kijing jenjar nrai kebakut kampat ja yakini kijing ya trupa ba ujisu ukren nadu arajar senam mensyua lanang pendep nakapor syakapor bat ansa pendep ru ter shiter teha kebiadai bat kini kiklam ne kijing yap tem ya kibau jisu leya tulpa ladan shibon kiklam kiblaja hadin kane kijing ya tulpa kebau jisu leya tulpa ngan shim tang ya kikato kane kiba lakta ya kepertai borokawai laino kito kiklam kibaja hala kijong kiri hakipor kibaman syua hausnem sijar kenai spak hatsan sijar kenai spak arfun reu kaladon ka klam kabalakta ya kepertai kabakikot ka encephalitis hakabala shim ya kajingyem jong kibreu kumba shimilian chiteng hausnem sijar kenai spak hatpra sijar kenai spak arfo kapertai kala ya kendu ya ka Spanish influenza H1N1 bat hakan ka klam kibreu kiblayap kilong kumba shispa million AA hausnem sijar kenai spa san punyau sijar kenai spa san fra kala don kata ka influenza pandemic kabakitip kum ka Asian flu H2N2 hakan ka klam kibreu kibayap kepertai kilong kumba 100 million nangta si isu hausnem sijar kenai spa anru fra adu sijar kenai spa UFO kadon ka Hong Kong flu keblakta ya kajing im yung kibreu kumba 100 million hausnem arajar kendai arajar sifo ngitip ya kita ke swine flu pandemic hakaba lakta ya kajing im yung kibreu kumba 100 inyo pusan ajar South Pangot nang tao arajar kanlai bat arajar kadu arajar kan reu ngitip ya kata ke klam ke bakiong ke Western Africa Ebola virus bat akan ke klam ru la shimno yakibabun lak kibreu akan ke protein bat menta hausnem arajar kat kendai arajar afo kane ke klam coronavirus kelakta ya ke protein baro kawe bat kajing yak kelong kaba syirkai hadu hnen gasni afo tarik nreu akapor san lifeo kiba layo ya kanika jingpang jong kanika klam COVID-19 kilong kumba prapu nyulak kandaya po hajar san spa prapu ahu kibalayap na kanika klam kilong kumba saulak nreu polai hajar aspa laimut kibelio jingkoit na kanika klam kilong kumba sau punrulak san po hajar ruspa rufufra ki kes kibalong aktif kes kilong kumba lai punrulak nyu punruhajar nyu spa khatway ki para lok bat ki para bangai bae hadu menta la kumba khatlai khat sau tayo ngim chim yo lat ban pelong ya ki jing syakri blai jongi hat ki yeng mane na ka benta ka ni ka lockdown
ban khanglat ya kajing ya bet kajong nu nyang jipang na uwe breu sya uwe pat bat ki babun ki parabangai bat ki paralok jongi kim shimyo snyo shu ya ka ktien kajong bleng kane kapan kan mau yanga ya ka ka ba ublei ula kren lengba jong u prophet jong u Amos ka ba ong kumne kisngi hakmi kisngi kinwan ong try blei bangan pa ya ka jingkerdu hakari om ka jingkerdu kupu lemne ka jingslian ya ka nrei ka jong ka bayo sngo ya ka ktien utrai Amos prakal nong khatway kat khot bat ngimtip sakat no kane ka jing kerdu aka bayo sngo ya ka ktien ka jong play kandang yai peteng ka benta ka baar ublei ulong ubabha uba kenrei kajing ye bat kajing isnei uba suki ban bitar bat uba kloy ban mape ulong upajongi uba hapneng bat mangi ilong ki khun ki jong o ublei ui yangi ki briu ki balong ki jing thao ki ba koror jong o bat ki khun ki jong o nrei uisi ya ke jing long bomman ke jong iki vriu ui ya ki nong pop nrei uisi ya ka pop ke jongi sengap kum no blei uong lengpa jong usyakri jong u isekiel uong to ong haki kebamut to ong hapi hanga kat panga im ong try blei ngamdon ka jing snow bha ka jing yap ubomman nrei ba uta ubomman un phaino na ka lenti jong o ba un em to phai pi na ka lenti snew jong pi namar balei pin shuya Ezekiel like khatway ne ulong ublei jong ni kan mau pi para bangai ba usim David hadin ba ulahap aka pop klim bat ka pop penyaprio ublei ula bitar ya u bat usim David ula panma na ublei bat ublei ula maap ya u bat haba utip ba ublei ula maap ya u udap ta ke jingkmen ka bakrau bat ular wai ya kan ke jing wai ublei jongi shimle hangi kat bakom ipop jongi lamde shim ainong yangi kat bakom ti jingle bomman jongi naba kat bakabneng kajrong hakli ya ka kendo kabakrau kat talong ken kajing isn ai kajong u kalong ya kita kiba syapting ya u katbak kami ngi kajngai na sepngi kata ula pencengai nangi ya kijing palat jongi kumju kumba ukpa wisne laki khoi kumta wisne dry ya kita kiba syapting ya u kasang ba sis palai shipho edukat sao kitkhot hangne prabangai bat perlo baye jongang yo i ke jinglong ke jong ublei ulong pas ngawlan ya ki jinglong tlot ki jongi ki breu uye yangi bat uisi ya ke jinglong bomman jongi sngap uong kumno uai hangi ya kane ka wai ka hukum bat ukwa yangi bangil le ya kata bat kata ka hukum kalong kane men yo kiwei ki blei nalor jonga men thau blei thau bashumut yalade men dem bat men syakri yaki ki paralok bat ki prabangai jonga pila ju perkat mo
balei ba ublei umana yala ki jong ki brio kumne kajubab kalong kane namar ngalong ublei ubat hutshen ubat punwan ya kajin palat kipa halo kikun hadu kebalai bat keba sau pateng jong kita kiba isi yanga ubale isneiru ya ki hajar jong kiba i janga bat kiba sumar ya ki hukum jonga Deuteronomy san kalno nyo adu shipo ketukot ublei jongi pi para bangai namar ba uhi jangi kwa yangi bangin mani yaki wepat kible sloba bangin le kumta bat ubita haba ngile persya ya kamon kajong kum ki bangai kum ki Kristan bat kum ki jai benru ki baratip ya kene ke jing shisha ya ublei ngidon ne ya ki weipat ki blei ki bangi ngi mane nalor jong ne ublei ubala tau yangi ubala ai yangi ya kene ke hukum men omyo ki wei ki blei nalor jonga haba ni bisha ya ki ki ba ki breu ki le hakane ka pateng benreu jongi ka bangi ngi hatu ublei ustu ha yangi ka pateng benreu ka bangi ngi mentang kam don jinya per ru bat ka pateng benreu ka jong ulot jong ka Sodom bat Gomora kam don jinya per ru na ka por ka jong Noah habangi pek ni yoi ya ka jing shirke ya ka jing long boman ki jong ki breu hakini ki singi ki jong ki mentang Gimane ya ki blei tau Gimane ya ka spa Gimane ya ki jing snubha jong kene ka pertei baro ki jing sneu bat ki jing long boman ubreu ulang pendaplot hakane ka pateng benreu ka bangi ngiem sngap ka kitin jong blei ka tu yani ka ong kumne utrai ula jingo arsut na beneng yaki kun benreu ban kmi ladon mano ru bala shem bala wat ya ublei baro kila yai sakma no kila kla jaklia lang no om don shu ubale bapa om don uweru kesam kebakat saw iwe hidup saw om don ubawak om don uweru namar baro kila lepop bat kila duule noe ya kaburom ke jong ublei rom lai shipo bat arfulai ublei ukli yangi iwe paiwe wong hato baro kindong kam bomban kimdon ke jingte habangi ngile ikikam kiba bomban hato ngingip Imdan ka jitip, habang ipunyak breu hato ngiptip, pakalong ka masneu. Habang iklim, habang itu, habang isak hilam leer, habang ibamsa, hato ngiptip, ba kalong ka pop. Hato baro kilong kampongman, kimdon ka jingtip. Kiba bantu, ya ki breu jona, kumbat kibampu, bat kibom kot kerpat, yaw dry. People rain ya kajing perkat ubado namar ba udrai ulong kajakari jong sam katsau nreu katkot ki paralo bat parabange pai jonga hatong in line bo na kajing pensitom ka jong ublei kaktin ka jong ublei ka ong kumne namar ya kajing bitar ublei lapen pau na benen persya ya ke jing bom riu blei bat ya ke jing bom ho baro pa ki jong ki priu ki ba penpep ken ya ke jing shisha da ke jing bom ho rom iwe
khatra hato ni sngau lungo mo haba kane ka khlam kawan bandier ma ya ka pertei hato pi artatin mo ba kane ka khlam kawan klam ka jingtep ka jong ublay lada ublay ula thang ya ka Sodom bat Gomora dakading namar ka jinglong bomang ka jong kibreu nyen lengo lay haba kane ka khlam COVID-19 kawan ra ya kane ka jingkorde haka pertei ublay ubalong upajongi ubabneng udang ailat yangi bangin lai na kane ka khlam sngap wong kumne ale ko pailang jonga topsut halaki pulit bat khang laki jingkhang baro Sodom jongme buri ilade sipor hadu ban dawai ka jingki bita namar hakmi utrai umino nala ka jaka ban pensiton yakiba syong haka kendau namar ka jingla bomho jongki isaya ar unreu arpo nrei kabakam sirkai pak kalong badon kibriu kibashim kabu nakane ka khlam ban kamai bomho da ka baluteno ya ka hok jong ubaduk ban penruspa yalade kane kalong ka khlam ka bakam shirkai ban ya kane ka khlam COVID khatndai ngiyoi lamba jong ki kot khubor bat ki social media ya ka jinglong bomman jong kine ki vreo ki paralok bat ki parabangai ba ie jonga lamba kane ka khlam COVID-19 ublay ukhod e yapi ublay ukhod e yanga ublay ukhod e ya kinom sunshar jong ka jilla ka jongi jong ka ri india bat ka pertei baro ka we ublay ukhod e yapi ki politician ukhod e yapi ki businessman ukhod e ya kinong yalam balang ki pastor ki father ki temen basan bat ki wei kinong yalam niam wong kumde lakum taru wat mentahi ong utrai to phai hanga dala ka dodot baro bat dak ka jingsha jingit bat dak bayam snowsi bat to kat yala ka donut te om yaki jaiko bat to phai shautrai ublay jompi naba ulong uba ayen uba isnailam uba suki ban bita bat uba kunrei hakajing isnai bat uba kla kabamot nakajing pensneu Joel arkal dong khat ban khat lai ka tukwan uneu ju ublay ubala kren hau Isaya hau Ezekiel hau Amos hau Joel hau David bat akiway kinong yatupa upala penpauru hakanika chronicle wong kumde lada nga kangkop yaga bneng ba onom don slap lane banga hukum yau puit ban bamdu yakari lane lada nga pa yaka yaklam hapte ki brew jonga lada ki brew jonga yaki bela khot daka kerteng jonga kin penrit yelade bat kin duwai bat kin wat yaka kmat jonga bat kin paino nakil ti bomman jongki kumtate ngan sngau ngabneng bat ngan map iti pop jongki bat ngan penkhia yaka ri jongki ublay ulom ke juba hapleng jong kanika klam ke bashirkai ublay na kita ke burung jauh. Amin.